Ki khubor kiba bniah. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la kyntu ïa ka pyrthei ban ïatreilang ban ïakhun pyrshah ïa ka jingshah pynjulor ha ka bor mariang. Haba kren ha ka jingïalang jong ka International Conference on Disaster Resilient Infrastructure, ICDRI, kaba san, u Modi u la ong ba ha ka jingïadei ba jan ki ri ka pyrthei, ka jingktah jong ka jingshah pynjulor ha ka bor mariang ym tang ba ka ktah ïa kata ka ri, te kumta dei ban ïoh ïa ka jingïatreilang jong baroh. Shuh shuh u la ong ba kawei pa kawei ka ri ki ïakynduh ïa ka jingpynjulor ba bun jait, bad ki shnong ki thaw ki la thaw ïa ki lad ki lynti ba ïadei bad ki jingtei kiba lah ban kyrda ïa ka jingshah pynjulor ha ka bor mariang. India is also bringing the world together through its G20 presidency. As the president of G20, we have already included the CDRI in many working groups. The solutions you explore here will receive attention at the highest levels of global policy making. This is an opportunity for CDRI to contribute to infrastructure resilience, especially against climate risk and disasters.